la ïoh ban sei lut ïa baroh hynñiew tylli ki met ïap jong kawei ka longïing kaba la shah tep im ha ka jingtwa khyndew ha ka shnong Hatisia Songma kaba ha South Garo Hills. La lap ïa ka met ïap jong i Silje R Marak ba la 60 snem ka rta na katei ka jaka hynne ka step. Ïa ki hynriew tylli ki met ïap la ïoh ban sei ha ka sngi U Blei. Katei ka longïing kaba don hynñiew ngut ki dkhot ka la ngat ha ka jingtwa khyndew kaba la jia ha ka sngi Saitjaiñ, kiba la khlad ki kynthup ruh ïa lai ngut ki khynnah. Kane ka dei na ka daw ka jinghap slap khlem sangeh ha kine ki khyndiat sngi, ha kaba ka la wanrah ïa ka jingshlei um ha Garo Hills, ha kaba 15 ngut ki briew ki la duh noh ïa la ka jong ka jingim namar ka jingtwa khyndew bad ka jingshlei um. Ka NDRF lane ka National Disaster Response Force bad ki kynhun ai jingïarap jong ka jylla ki trei shitom ha kaban pyllait im bad ai jingïarap ïa kiba la ngat ha katei ka jingjia.